Hakajing kawai kamdei kajing kwa kajonga kasyong hau ta unong kot yang ha kata kajing kawai banong oke ngahabun burom ya kata kajing kot pangahaban lek kat kum kata kajing kot kajong tengi habun rom ya kajing kot jung teragen bula kot yang isya kata kajing kawai kajong ngimla man sulait bet madai mata kajong ikan pak sutu bagi ya kabyang be em ngi haban penrit dila de kum utrai kwa ini Uram ika jing khat ke jungu, lech shika jing khat ke jungu, pada filek pinum babe, lano ru. Apa fi wan shika jing kawai, pada utrai jisu, pinum babe, lano ru. Tede ita kum ki shakri ki jungu tu kenrat maru, kenrat upa ki shakri ki jungu ban khat, ya kita ki beri shika jing kawai, kum shakri jungu terangi khat ya piru, pin wan shika jing kawai utrai, pin wan shika nega jing dai, shika taka jimpen krek ke utrai. Ula pen krek kerpang na kabenta jong pi wan pinyo ya kata ka jing kawai ke jing sok ke jing kemen ke jing pen kala ke jing jong pi pinyo sumne ke jing im ke bam jikot Yero try ni ango yu blay ni yo panya don kat hak ni kapor menta sa isien banyo sami pi ni ktien jo jing ka jo ktien ka jong blay bat shangi het scam pilong ki blakar khu pidana kamat ka bukot ki bekhia bat sha ga jing e jo try het scam pidap biang bat sa isien pat nak ni ka chaka na ni ka studio ngi yo ban ni walam yang pi ya ki jing ka ni ktien ka jong blay bat ho ji shangi ango yu blay na kapor ngi yo panya sami pi ya ki ktien ki bon ki ik bu try u akran hangi bat ula persa man siam bat kisngo ru badi ban a chapi kum ta se isir hani ka po man ta ngi dan mo lam ya pi lang baro ki pet ka po ktien bat ha ka jingya perkhat lang jongi hi idan ban yakran bat pi ya ka subject ha bangi pet ha ki ni gisngi mo nganget mangi ne ma phiru ngi jia kan bai ktien ha ka ba ngi jong ba ani ka jingya bon man ta gi ni jing khawai dawai nganget phiru mo le se na ka wei ka tayo shkoi ka tayo noi bna shu bna nganget scam ki invitation ki bon ba pi sha khot bat hot philat bat dan ru le se ki daw ki bamla kyar teng phimi ban le te ha ka ta hi ki ke bro khot ki ba ngi yo ban ya perkhat ban ya merging mot halo jong kata ngi yo ban ya perkhat na kata pat ni pruandor ha ka be de pat ha ka jing kan ka bakan jaman siam bakum jo ha ka jing kan jo ka ting ka jong bolai namar ngilap ya ka ni ka benta ha ngi pet na ka gospel ju lukas ko na bakhat saw ha ka de khot ka bakhat san kadon chicken tian hong to ka ba ujisu kran ni parsi wang suk uta uban bam jingbam hakima ka jong blay kani di ka parsi ka ba ujisu ukran hani ka benta ba ura batai ya ka jing khawai ka ba khrab ha ya ba kumno uni ubriu pen kre ya ka jing khawai bat ho nganget la ju asngo ya ka benta ba mau la pen tip ula pa khot ba bon ki briu bat chisang ngilap ru hang tu ba bon ha tu ka jaka bon ki ai daw but kani ka pen wandur ha bengi perkhat ya kata ngi so thu ba kadai ban ngi shim lan ngi nyakran halo jo kan di benta but ngi scam ru yule si kan diru ka jing terwal ni ka jing tip shapina but ngi scam ki ai ki ba jilio ya ba tra un ula kran ula persa ngi apply pini ka pomenta sai sien ni pina so bha be pini ka pomenta I pastor bentai pastor ma pina so bha pina ta I pastor ading do rekat bet pastor molong te ho ngi dan man manya samat pi ya ni ka benta but kung mengenai sedang hi ni makan ni ka benta ngai ti so ya ka jinglam parang hai kulit pastor Chris pun pastor fair hakani ka por ka ba menta mo ka ba ikran sa pangani ka ba ka topik sa pang jing khawai ka ba kraw but khamdam nakam tau briu ubanyo bam jing bam haka himau blai kata ka ki chimin inti jong I we pi we bangin yo bam ba habang puli yang ni ka benta kong suk yo tau briu banyo bam da man syang apa khat habanang am dar kam bam syo ka jing bam ka kut tang hakani ka perthai hari abang pule om tangani record kidon kambun teli ki record hak testament mai ka bakran sapang ka jingbam but I ngo you blay nam ta ki jingbam ka baki doktor ki khang man bam sini ga ngej habaneng ngin yo man bam amen kidon bon ba ki bre pli mo hakani ka por menta tentang abang ida lali yang breu ne ke yang kawai ka sha baklam sini ka sha badon sini syadut kum ta ter mo saujat mo hari habneng nginyo ban bam namar om dan jing pang syo hang ta amen
kata ka deh bat hang ni dia kata ka ong suk yo tau beriu ben yo bam jing bam hang ni la da fi bam jing bam tang tak capai kemat ai fi mlong kata ta Andre ne nga gastrik ngam ya hap kata habeneng dan jingpang gastrik dan jingpang BP dan jingpang sini ngila ban bam ya ka jingbam Henry ka jing per kan long kindiat ba habeneng pat kan dan ka jing tangan namar balai hakata ka por kata ka mat buram ka bangingi yo kam dei ka brai nam ta ka bam Henry kan brai bet ya ka jing don kar ka jong blai but hang ni pat ka kran sepang kata ka parsi sepang ni ka jing kawai ngaba habang iwan pai biang hang ni ka kran sepang yu brio suk yota pan bam ya ka jing bam but hang ni uji su da batai no tau brio udan tau brio uba pen kre ya ka jing kawai miet ka kraw haki jiu ka jing bam ka jongki but wat manta mangiru habang idon ka jing kawai hayeng kam jidon por mensi ka sedang me mo ka reception ka sedang be sawu je ne san beje jan miet mo ko ne ka por lior ki don ru ki jaka hadun ribu je namar bale ka sep sengi kata por namar bale ban saya bam but hang ni ka kran ya kata but haki jiu barabor ka jing bam barabor ka de ka jing bam pai ba barabor ka de be ka por jan miet ne ka sapa bagi ong ak tin nongwe ki bam ha ka to ka por ba ong suk yo tau bre bon khot ha ka ta ka por bala sha khot ke but hang ni ngala ban ong ye pi ka kran chapang ki bala sha khot but kita ki bala sha khot kumnu ki kentat but kita ki bam dei hok ban sha khot ki Henry namar ka jing ko ngo jong ki kala long man kita ki ba sha khot mo Henry kita ki bala sha khot ki kala long man ki ba sha kentat ka bamut rung ala ban ong ye pi bang puli yang ni ka benta la ban sung thu ni ka wei ba ka jing khot ka jong blai ka de yang ni baro Henry ka jing kentat kam juan na ublai kawan dangi hi ne mlo ne pastor ya kata Kedai kata, ubriu hi uhaban shim ya garai. Bangi puli kesian jublai i hang ni ba. Liu kan rat, nastrat man perkat ni gawai mo. Mau blai ya mu junyo shiliang le ni no. kade Mau blai i kata ke pertai dan ki briu ki bakli yang da blai la dap tip lupa ba ki briu ken laptop. Blai un jindara thawi ki briu. Dengan stut dan ni gawai. Mau blai i kata. kade Ding tau i ado kata ngada pet ya ka jing kawai ya bang ong pim ya kan chpang ka jing kawai ngi ken mau ya ka jing kawai ka jong ukupa na ka mentau kun sorang auria ma ni poisho kata ka benta kan dia ha ka jing sisa uni ukupa ngai tanat pa ka jing long ka jong ubi lada perkat ukupa ba ken jado lada udi ukupa ba ha perthai lada dei sisa ukupa ne chbu ni kun pan dawalu em ukupa yu hi ban ai dan kikmi kipa duk mentah adalah teman syaban yap em kimpat juai bentah tu ino ino lo kitiang be yo ba pulut le tip kumno ker komperkat juki ngim tip ya kata tang ba na iya bon kikmi kipa de kimnut ben kamtam ngi khasi mat ngimnut ben ai bentah no duat ikikon makin sedang mereka kam na makin le na kata shim kini bentah jufi shim kini bentah jufi na kamar spa le ben ai tu ke jaka ne ben ai tu teng kam tiang le wat ya kam rugi tiang re ni kupa ukuloi ban ai ni kun ubadawang ibu dakat betul ni kun wal ka ai wal ka jong ka benta ka bahak ka jong ban ka stulat ni long ba ukupam kita ke pisau ai ke spa ai bahadi nang ta ke ik bajang tu kalong tu kun la urau lut la pendulut bar khat la pelut la bar khat de ka bakham stulat ni ka pisap leng kam dei ira khmat jong blai de ka jinga dei de ka family terkadang kita ha ka familyแต่ก็ได้ก็ตาอุป้าคลำโยงระดาอุละวันพายทุกคนคลำกลีเชื่อตัวกับสปากับหมดอีเฮาเบลย์กำได้กับสปาเฮาเบลย์ก็ได้ก็จริงได้เฮาเบลย์กำเลยตัวกับสปาตั้งแต่เมื่อละวันพายกันมาเป็นงานกับอุป้าไม่ได้อุคนแต่ได้ยินตานามาร์บอุเดอุป้าบุนี้อุเดอุคนแต่ได้ตาหาบวันเป็นกลากับหมดกับบาเบลกี้ทุกบุอุป้าเป็นเครกชิคาวายแต่ได้ยินตาลองหากลองยิงรถแต่คำตั้มยิงเนี่ยเครนี่ก็ตามมั้งแล้วดังอีกว่าปากกันนกจิกเขาไว้เหี้ยยินดีมันบุเชียกับสปานั่งกองยินดีมันบุช่วยกับตะกิจิงดอนจิกเอ็มนั่งกองเขาอย่างนี้ละบันคิวกิจไม่รู้งี้ก็ตามอ่ะก็ดอนคุยกับอินเทอร์วิวงี้บ่าววิสปาราวิดอนตาบัดวิสปาราบักลาพูดตะกี้สปาก็รู้หากตะกี้จิงบักลาไปกลองกุมตาบ่าวว่าเราบักลามากันนะเด็กกับกองสันกับตะกี้จิงได้มาบักดีนักจุกแฟมิลี่แต่เด็กตาบุญอยู่hadirin tahu skala bah Badai tengah sengau bawa kalong yang ke jung try mo, kalong yang ke jungi kam sedang dalak sedang ke beneng, kalong yang ke sedang duduk mentah. Badai tala dah ngikwa,
Bahkan don ka jing kawai lada ka don hake jing syakri. Na ka jing kawai ke bedai lang bot try. Bakong san ka de kata lada ngikwa ban yo ka jing kawai. Kamde ya bu Jisu khat ngi jing kawai de. Ndrai gitip ya ka ne kawai ban adu man tau try la pen krek lupa ka jing kawai nam ta jongi. Habang idon ka jing it we. Kade. Habang idon ka jing it we habang ngi ken kita jing duna jing bakala abu isa kan. Bon sin ki palang ni gisgi ta ki jing syakri ki pat. Mar teng kamde ka family te kamde kata ka jinglong ka jingedai ka jongki ndagi bu no ka pisa bu no bu no mo kita ka buram ka nam tading tam yo jing kawai kawan mali ka jing pat ka jing pra kawan ta ka jisu si kawan ta ka jing slai tading tang yang ne bu jisu khat ya baro ka jing kawai wangam ngam kam ker ya fi di ba pop ka no fi di ba pila long kum no ka jing im jong fi ndai la da fi invite ngala khat fi chang ne invitation kan ba bang eat ya fi ubriu am la da su thu ya ka jing eat ka jong blem kani ka pen kala ubriu kadi ngas tu mde rabu ubriu kala na mar ting du jok ubriu nom kala rabu ting du jok ne ba ting yu blai re ubriu am la da mat ka jing eat ka jong blem kata ka pen kala Subuh pastor la subuh tak mo fila kan menta. Subuh pat la da tu ubri pastor pediang yang kata ka jing terwa. oh udu Trai ubri dom dom pastor tu ubri tera. ubriu dom la Am subuh tak apoya kaski ke bokot le si. ka bible ka kran shai kata ba wong am simla pa lu jong kon 10% pram ka percaya dai ban imi ka percaya da tahu bom simla ngai tahu ularam lupa Kamot kaski bakat do kamot utu ubri hi bul aram lupa ban. aram namar ba utrai ukot khnang ban pen ksan dai ukot khnang ban pen imi ukot khnang sya jing kawai terdaum tre man kawai te kalong tu ban kong ong ba ngadang dap thit ke jaka ba ar ong ngadang dap thit ke masi balai ong ngadang sudap ya shong kurim takadau ban ya kena invitation ke jing eat ke jong blay u kam ken koridor ya kata ke possession ke jong ude kam ken koridor ke jaka we kam the spas da we kam ken koridor ke masi we kam koridor ya kata ka jing eat ke baken jadok de bat ya ke jing eat ke jong blay tagadi kata am takini kidu ai no pat tagadi kata long la ke ji syakri kan mau ni ke we yim de ban bu nang kong no mala de spa ka po na kita kiba eat kiba ton ji per jor wat ka tengah tadau jisu ang bala da fibut yang abu se ka tengah sedien or ki kun ki ti wat yela de rap isi tu wong na kimi kpa ki ak tha bot khoi bu se sedien no bom la ban bu se ngan kong la dong bu se ngan kong utang bit ban yo ai ngau Kamot pada pastor mahang tu kaju kaparsi pat utu ubri dan ubri ubri. Bom dan patay ko to jen ko. Uyo man rong. Tama posi utu ubri pastor. gani ka kren spang jinga ai de everyone is invited ta ka jinga ai ke jong place ka jing pem de tela da la khot yo ta ubri se ka pi ka ka tam bhap su thu ba ni ka jinga ai ka trai kam gum no ka jinga ai em ka trai kam em ka longum ni ba la khot dia baro se ka jing khawai henry anda bu la poy ka jing khawai em ka jing ai ka trai kam se rang ta utu ubri wa ba nya kum ktin jong play pi mde ro hadien ba la yo jiprim ngan chuya jinga ai ngan di ngan bam dan im kat bangamon bleu it plat nga jing ai jong play ka trai kam ba le ngan dia don be ka jing khawai ngan don bi chabeneng kata ta kam trai kam re jing ai hingta Tu bafila keren Christian ba one safe always safe. kam day Kam dia pastor. Come day re one safe always safe. Nada utau breu kan sting no ika jing it ke jong blai. Don ki breu ki ong la e pastor ngi ta di kiar ngi duai di kyong. Ten di kiar duai na. Ten shamble aurea duai shwa na. Ten kata ka de great insult. Fi insult you try. Yaka jing suspa ka Ya jung. Jesus pa de. Takadau ujisu ang kumtala daw udan hanga. Mo udan ukris ulong jing tao ba thamai ke gi ke borim kala lit no te uyo e ka ta ka jen kup ko thamai ka jing em ka ju kala thamai de kala ka jen kup jong ka jing shong kurim ka debi ka ba khot ka debi ka bali ta ka utau brewi kam kan e ta ka jan ka ba phong ka bali kam de han ka jing long khot ke brewa ban em ka jing khot ke ya ta ka kam ka ba mucha ule kam ka basniu ta sin bola wan rong ka jing khawai de shuban kup ya ka ta ka barim na ban phong de ki jan barim wa ban phong no da ka ta ka batmai wa ban kup ta ka da tin jublai kong kata to pulin na pastor na Galatia lai ar punyo Namarkat kibana phi kibala pen baptis ho Chris. Philakup ken yo Chris. kibala pen baptis au Chris kamut kibala yo Jisu kibala kapat te hau Chris tikila kup kin yo Chris kim kup shu ka ta ka barim
Kim kup syuk kata ka mensyua. Efesus kelong ka basau. Kedekat baru sau ka keren dia kata ru. Dan endo arfu ar filan pulih besar. Bapin bu no shapang kata ka jinglong jong pi ka menshua. Yau tau beri betemen ken. Iya no dah. Ubrang tuot ka bakum kata ka jingkwa ka jingshukwa. Kasi kuat Jishkuat. Jishkuat. But on pentamai pi ha ka mensiam ka jingmo jong pi. But bapin kup yu beri betemai. Yau bala penlong ha ka dur ublay. Ha ka hok. But ha ka jingkot ka jingshisha. Hakahok jingkoi bisha. Ni kup sunu ni ka dur ka jong blay. Namar habang irung siya kata ka jingkawai. Ngap long bi uniform. Kumu blay long kum tangi haban long. Tara blay ong kumangalong bukoi fiap long koi. Kumangalong janai fiap long janai. Pimlan pong da kawai pa uniform. Tara kata lem da kum tau blay ong labiang. Pim su tu ika jing jong hap lang. Pim su tu ika jing ika jong ha. Pim su tu de. Tade ing tala daw ta ubri udang ken thala. Udang lek thala, udang im thala. Wala daw la yo makana kata ka jing prim la khot yu shu ka jing kawai. De da umla ban impat kumbo blay ulong. Taka daw ngiha ban istoriam yu try de. Aki dalam da kum tau syabe. Ti pli kan dia pastor tu gulu syabe abi. Tu Matius tu nang ka ba arfuar. Abaw tau siem ulawan hapo tiban jingo ya ki bayashong bam. Ulai i hang ta yo bri ubam sim lakop ya ka jan ka jingkhawai shong kurim. Bol ong u kolok kumno malawan hapo ang ne klam kata ka jan ka jingkhawai shong kurim. Umnang ong si kentien ru. Anda kumta utau siem ulo ong hakita ki syakri tu komi berketi berkejat tu rano tu bread ru syaka bedom berkebakam jengai. Hang ta onlong ka belinyar berkebadat binyak. Pagkali kita vi abo kun sa ong riawan sa yeng ru. Ukpa sya iwan kup da tu ka jan kup ka barim. Ka jan kup jong ka jingkrong. Mo le ne ka ba jikliga ne ka ba sma. Ulan dong wa sya ka jan kup. Ka aru ais ka tu ka sati. Mo ka khti ka jong senjat pakunta ka bakran yu mesti ba khot na bakran ka authority. Bos aru kita ki juti ki batmai. Mlaban rong hai yeng da ka jan ka barim. Da ka jan krong. Naga jan ke boy lai thiak lang busniang hap kup ke thamai kani kam de ke bolong bit thick practically de ka metaphor mo ki ong laktin pareng de ka kum ka dakte bang hiap ban so tho ya ka bo tribe ong ba firung hiap ban long bi bu khoi firung hiap long bi bu thamai phimla ban phong de bu smok tung But mla ban pau lungkut. Hakmat jong blay mo de mata adam sutu kadak peraden onda bola sutu pang jing lungkoi wang ngamla ban pau hakmat jong blay daga jing lungkoi dia kata ubure no ela de hadin jong ding ula persyang dal de ya ka ban yeng hanre umla tu syure no nama lamba ke bible ke batai ke ya tau ya ka jain ko bila de da kita ki sla hanre bo umla idaga ta ya ka ban ka jing lungkoi ure no hadin jong ding But kajain ko apa ka Bible astra na kitab cepan pa keren cepan arut ki brio ka kentai brio hagalanong ka ba ka keren cepan ka kentai ka bukup yela de ki klor banai singi but haga kitab cepan pa nong ba khatnyo pat ka brio ka bukup yela de da kata kajain sau betu bat da kata kajain basawan ka ba keren artli ki benta cepan gini ki jain ko ka wei ka thau ya ka Israel hagalanong ka ba khat But kawai ka thau ya ka nuti trong ka Babylon. Bro arkiekup. Hana ke jingkup ka trong ki ka yapher. Kalong kumjuro haba hangne bangi ya puli sa pang ka jingkup. Kani ka jingkup ka kren sa pang ka jingkup trong ka authority. Ka jingkup trong ka ba pide fi deserve ya kata. But la itu ya piru kum kata ka yut. Ngan ainu gara ka musyang nga perkhat bait. Uni bawan bam usuan bam nga sim ya kani mo kalong ka ba kat sao jong ni ngasu shembe ya kata hare bang nga puson susu bat ka kita cepen pau syapang kata ka jing khawai shong kurim jong kun lang berat bu ai ya ka jain kup lanin bani pengaperkat ha kani ka bentaro yo bangan mau jisu abu Ukraine ngangai bet Ukraine ya kata ka benta to pila julai ha kano ka jing ya tho ong ba ya tho samla Hari fio baka kentai brio ka pong da ka jingkersa silyang ka song. Mat ka pediang present kum kanong ito. Omla ya. Da baro ka riam bawan na ka jing ito. Ka riam jong ka nong ito kan kam ya per ba. Kala panginam kan mau ka sut yung sinrang pong da ka kum ta. Hari ya ka kentai ta baro on kan mau.
Bat ngi barok ngi tip haka bakan zaman sim, ngi day kata ka kurim ka jong kris. Mo, kala keren ya kata anak teaching apa sas, ngi long kata. Bat hang ni haba keren siya pang beri udan siya ka jing kawai, fi anamat kani ka jing kawai, barok ngi day ka kurim. Bat utrai ulapan kre ya ka jangkup. Hanre uni pat uday ka kurim, klem ka jangkup. Bat hang tala kali, kumno pila ban bam ya ka jing kawai jong ka jing kemen mapipat fimdan bantabat nga namar ka jangkup ka bakren kani ka di ka jong no mo suman mata hayeng nya tho barok batip ba kani ka briu ka di ka tengah jong uni umdan munu bala ban kamba ong kani ka di ka jong wat lada wan ki exru hangta suman mata maka kala judot sebelah ada omla ban kam namar latip tikna declare ka to kapor bakani ka di ka jong hangye keren sepang jong kata ba uni ubriu haban declare bo de jong try da la khot da kalau kum juru yang apa dia pi ba kata ka sngi on declare da wat lada ngila judai mo ba iet jong soitan ngiro la iet jong soitan hari hak tak kesengi kalau kum ba usoitan usah tap ta fina pulih namari usoitan pat berat hak pung gedeng uyo i yang ni bangi kalalong iyo Ni pastor kata kala ban poiru siya ka jing kawai utrai na. Pagi beri ki bam ki jing kawai utrai, klem da kup utrai. Benda tidak apan kan mau pastor na Galatia mo. Te long dan ki beri ki bam ki jing kawai utrai. Lekim pat kup yu jisu. Kamu kim klem pat kala ka bomot. Ki beri syong tam taban syu la dei ka porto syu rung ka rung no ne bam ka bam no ne pediang la ka pediang no bala ka ta kala dei te. Tadeng ta ngas ngo ka taru di bama ba la da briu umpat kup yu kris. La umpat yo eta ka jang kup ka jing kup ka jing kala ka bomot ka bisisha. Ni ta briu la da umpat yo ka jing kapat ta. Bam ka jing kawai trai. Tadeng ta na kawan ka jing tim. Kadai pastor kawan. Hang tu lah ada batai lupa ta ka jing tem ka Ni jing puli koi pastor ton dia si benangkong syukurin. Mukhat wewi. Nabakumta unu ru babam yoni hupu nani udi yakani ka kuri utrai klem burom ken long ubarem naka jong kata kamet berkasnam utrai Klemburam de namar ba klempat kup te ka jang kup. no to ai bu ubriu unyet yeladi to anda kumta to ai unbam Bala kala ka bomot atu ngala pediang sisa ni we try atu ngal susut em. Ya kata kijing ai kijo blay kijing kijo atu ngala puson na mi kata. Ngala pediang sana ngala kala bomot sana em. Nang ta ka ong skulo. nomor utaw babam baru bedi ubam baru udi ya kajing perem yeladi dra da bishar bha ya kata kamet utrai Nang ta? namar kani bun kilong ki bapang sangyam bar ki bapang krau hapreng jong phi bar chibun ru kiothiano Pi. Si jublay ka ong la da bam na ka bam. Chayo jing pang crow jing pang sangam. Kawan ka jing yap na. Namlo pastor pi ong. Kadai pastor ba fi ong kadai na bangi bam klam buram do try ro buram na maka bible ko ong mau taba penon buram do penon nam bat aka kumjuru aka kitab Samuel kada keren mau ba Eli udah keren ye ti khon ki jong o lada me penon buram ye ublay Penan buram ba. ublay do penon buram Tabo nyoben dan nyoben. yo taba nyoben to nyoben haki sam ro ka tho ye kata tika bible kada keren syai halor ya kata lada ngingim buram ye ublay ngi kwa apa dia ka buram no ublay kalong ka ba na ki ba tam hikai mo seorang long kadai sha mo kam ngai kren phang kata ka jong uni ubrio kumon uni ubrio ubarung sto ka jing khawai kumon ukham buram ya ke ek bo ublei labo tada ublei usyami u bo ukham dan kata ka jangkum ngalabon ong rumo akan ni kawai ka benta mar da ka jing ai lapen yang abadi ngi wi piwai kumalakan di pastor ila lamprang mene ihap sutho ya kata ka ek bo kris ulale nam ta jungi namar ngi wan sya kata ka jing khawai ru kam ne da ka jing la ka jungi kadai ka jing ai ebe ka jong kris ha ka jim ka jongi ngi kop ru ya ka to ka jan kop jong ka jing long hok ne kata ka jan nan ka bani kadai bet bo kris la ai ha ka jim ka jongi ra bangi pet pat ya uni ubrio abangi ong pat udrung sya ka jing khawai kala ban kan do khawai ka benta am yo upoi am sya ka ne da ki jing le ka jong o ne da ka jing la ka jong o namang itep hak tien ka jong blai ka tien ka jong blai ko ong lapen imingi da ka jing ai om da ka jing le kemud lo don ki bri ki basngo bakin poi shabnayam da kata ka jing le ka jong ki
dah kata ke jing so hok jing long hok ke jong ki dah kata ke jing long khoi ke jong ki hari kita ki ek baro am kim long khmat ke jong blai kilong kom ta ki jan ki babetiet ong ka tien ke jong blai ya kita ki jing long hok ki jong i tak daw babon sin ru am pastor kini gisngi ki bamenta babon ki bre ki snobi kani mo ba ki snobi ba kata ka jingle ka jongki ka jingle bha ka jongki am ka la be ben poi ki shabnai ano ni ka dekat nang nero tai tos ke nang ka banin kong dekat ka bakan rio ki phla bagi tep yu blai henry hala ki kam ki lan yu baki long ki bi jili ki bam ko ngo da but haki jingle ba baro ki bum sutnyo but kani ko ru pastor ngasngawang ni am ba umdai tangte tangki baki kristan ki ba amsim lakha nagata ka jingkha arsian re ki blashu khano haka jinglong kristan haka niam kristan re amte haka jing kristan amdai tamaki re babon ru am ki yo kani ka jing sutho bakla am ba kin yo e ka bneng da ka jingla ka jongki kam dei kamla ban long kata namar niap sutho ti niap jet ti am de kun rat ba khot ki shi ha ken krat kim la khot am kim la kim num la ban wan ta daw am stor kini ru ki bri am ki don ye kata ka bor bakin jet te kin jet ki la ne kim la ne kin let ne kim let ne ukun rat la ban pun bor ukun rat khot nari ka rai ka shong ki te kin jet ne kim num jet ne ban rung shakata ban let shakata ka jing khawai kum juru am ublei am lingba ukun chu ukris la penlong yu ban long ka jing knya nam ta jungi ublei lo ai te ngi bangin jet dari ngi jet ukris ka jing penem ka jing pentama dari ngi jet ukris ka maginang sa atau ka jing pitar ka jong blei kum ublei kin wong yu moses ma ka determine lo nong ka balai phod khat khandai ong jet ka jing tem ne ka jing em niap jet te dari ngi kwa bangin em ka mot bat ukris dari ngi kentat ka mot ka jing klat ka bam jukut haka tangpung juga ding Halo jo kata pastor berfikir pikiran fikir kan mau sama ruspa ta udang temu bandrung saya kata ke hima jumlai limba kita ki jingle ju pastor limba ke bau patai jisu la patai kita ki hukum berkhoi udang temu ban limba kita ki jingle kemut kapan puyu sebenang jingle ju hukum pastor tu jisu patai betang gawe akan mama fidang kan ba skul kata aru limba katuka long katuka tlu terniar pastor u jisu kelam karan ni terniar kan be tu ka giat ta batai ba ko darus tai ka haban pen ila dia batai kata ka benta halo jo kata ka jingkan jo pi kan ko bolong hani ka por bakum no uni ubru udang mot bak enro situli baka jingle ka jonga bolong sala ruspa halo jo gini ruspa ma gadan baki jingkeli hakini gisni baki brio ki jukeli bha ka bagine kan ka benta kata ka long ba ki juong omne ta khamtam gadi ki banget babon ba ki juong ba badap kha arsin pastor ada baptis la khapat kemut la khapat kemut la poi beneng mai nama buji su on la khapat ipina ko umum siam pina mi benta ki ma jumle takemut tamal baptis pastor ko poi beneng mai mala khapat pastor pi judas ru po ju chok da pastor sara judas pun baptis la la yo kata pastor no kata gadi kadi ko bonus pastor kata kata judas ru beladap du mesim de ka jauh blai ublale ya ki kamba kalong ngumne kecik pen baptis kere kecing le ya kata ka baka ka baka donut kalang nget hautrai bat kajing sedang jong kajingnya kejongi ha kajing ngam jong kajing kai ukris hanre ban ong be bangal ada pen baptis latikna manganio beneng hanre ngam tre ban kongu ya ka weipat kijing hikai na kaktin jong blai kamut baka jing pen baptis kalabian namar kajing pen baptis ada fi lech ke history ke batai baik ke bamat pingam no ha ke jihikai da pero nadu menta ketu ke jihikai ke berem ngaweng no nadu menta ngam no ha ke ke jihikai ha ke jinget ke jong yo blai pa blai khon Jesus Christ badu blai mesem ba khot ke ba kiki hikai yang ngi kini lai ha we blai ke hikai yang ngi nakaktin ngi kongo e kata sun menta ngali sikom jipan baptis ke dei tang ke jinglet niam namar mangadon ha ke balang em kalong ka bale no pat kata apa nomor balai ngam pat sa kai kan kalong tikum ni kan ngala enroll ya ladi sa school ngam tre ban late school hari dala kut snam ngadai be ban q class kata ta bam long kan kalong ta tara mo pastor aba kumbalo ong mo la ngam ha kata ka kai kumut katu ka kai am kan furnish de ya ka jing ka jong tu brio hot ubrio ula ban bakla ula ban juntut ula ban kelon rai namar pat bagato ka kai ka don
kawan ra ya kata ka jing pen kelate na kawan ra bayang ya kata ka jing kentiu dia ha ka jim ka jong Nakaway ka level. na koi ka level Alam take kena beri school kan la enroll ya dia umpoy je saya. Hari aba ulah late school em, hari pi partner seri at least ulah nang manong A B C D 1 2 3. Feel ada enroll tadi tengah enroll umla dah. Ke school kala ba na certificate ro nang bala pas tu nemo e kayu. Hari ke mi hari dah bu ulai ulang take upan jana ya la de kan. Fika shiti ba ar koren ru nong balai khot ka pra ong Henry mangi baro daga kamat klam da ka no daga bangi kmi shai kumba ka yet ka burom trai la nang pen kala doringi sha kata ka joi ka dor na ka burom sha ka burom kumba nau trai uba uman sim takamut la dangi dai sha ki jong trai dingi nang kala dor na ka burom sha ka burom kamu ginang yesriem bat ni dalong kumu kris na senanikan mu ka jing long Hak kres jing trai ke jong men sim ba khoi. mur ka krem ya yo so Hak peni so. tara mur uso em udik budan kam tam do ha ka jim jong pre kata de ka jing sha mo so tara em So kan hap long kum bu blai long kum ta hap long. Bible kalau orang mau yudi on itu tu sok ka. tara mo ka hapangi puli ni ka tien ka jong pling isu thobai mang ye shamat nong pe nem ha ka jim ka jingi namar ka jing e ka jongi ye u mo u pun wan ra ya kita kiso ha ka jim ka jingi kini kiso ro kamde de ki jing la ka jingi la ba noi ka wi ka benta kini kiso ka dei ba ukris udan ha ka jim ka jingi idan ka jing dei bat u dei mo u ba pen sei so Ka dei. jim ka jingi Bat ngasu tu mentah bangi pai biang mo nak jing kawai ha kani bangi sedang. Pi pe ke jing kawai la dangi keli ke jing kawai. Kadon la ka jong ke jing kawai. Mo apa ha ka bakan jadok. Ha ka bakan jadok ngidon ke jing kawai si kha kun si ya tho ke jing dap senem. Kumta mo ladap san po senem lani ke jing kawai anniversary ha ka jing ta ke jing ya tho kala pa kidon la ka jong ke jing kawai. Ha ka tien ke jong blai ro moi pastor bantai ju ikai chapang ki jiu. Ba kidon nyau teli kita ki jing kawai ki jong ki mo ki ba la ka jong na do u nyam ka jing la pu ba klem tiat kum ta ter ka don kata ka jing kawai but habaro ka jing kawai pinda pet na ka tin ka jong belai na ka le kitab Leviticus ba kini ki jing kawai ki don la ki jong pat ki bentai ya ka bande but kum juru mentaro halaranga kwan ra pat sa ka ba kinta do menta ba ki bru ki kawai ki don la ka jong ka benta fi ngalungo ba ngawat ya ka ni ka benta belai ha ka jing kawai menta ki si ai ka dress code lane ka team balai ki ai kata. Kapalong ingat kini banwat ngau balai ka palong ya kani. Don't we will start. Mo ba don't go ke jing tho jung u ong ba. Teng ya ka jing khawai am la sha pan tho bria da kitu ki brio ba ki wan klam da burom ya kata ka jing khawai. Kalong tik kumuni brio. Ngatrai hang ni kala don kata ka dress code badong jan len bani. Uni urung klam kata. Suan manta fi khawai. Haba fi khawai ubri usuan be kumtu mo barok kile ya pongsuan menta barok ki pongsut ki tenat ha barok kita wan be uwe da ba jaing usurung be hang ta ka jing tho uperja burom ne em ya ta ka jing khawai kabomon sumot ude bla Shandur shakhot langum no bi. ha Ye shandur langum no. nama ula shakhot henry uklam burom ya ka jing khot kumba ula shakhot kin dei nam dei na fi ka dei ka ta ta pi ngi hab ban su thuru mo habangi shakhot kumnong ini ban lai ki don bobon ba ki briu ki perkhat ha jing khawai ngasile brom ja em dei dang bom ja ha juk ke menta em ni phai biang sakito fi da kenma ba por ba tho ya ka bible em ka don kani ka greek culture lembat ka bala wanra pa superior jo ki rome dei kata ki rome ki phong ba ka to ka jan sau betho nang ta ka jan ka basau ka royalty ki peni ba ya kata kita ki benta barhaba ki rung ru em ki ba ju kita ki bre ban riam fingi haban phai sakata ka to ka por ka long kumno habala tho ya ka bible bar ha ka por jong jisu ka long kumno mo dei na mar kata ki su tho bu jisu dei mano dei kata ki da khala ya ka jan jong kata ka jing ram kam dei ka jan ka batat na mar boleh kata ka keren hang ta handre hakini ki por man ta em babon ngingim tep habala khot haka jing khawai de kata pinum not banai ba khawai ya tho mo ba ju phong mulu mala de sikha okay pi phong jeans feel like
mo nama fisu tu kedika sika hari kam tam hang terus sebab thol lupa ka tim ka bamot okay fi perkat kumnungan le fi apa ka bible ru ka batai yang ni kan ni ka jing khawai ka jong torai kong suk kita ki bala khot ta but ngi haban sung tu ha kan ni ka jing khawai kumno bangi le namar kata even ha ka jing khawai ka jong torai ha ka jeseng bangi don ka batai yang ni kumno bangi man mo kada ka download ka kumno dei bangi wan kharang tang bangin bam wong bab kadang depan ieng dalam dei la akhiran lupa tang ngiwan dak tak download man sung tu ngiwan bakumno hari ke basusi ba hakini kiski ki brio kim sung tu ya kata tak ni ke ba ba siong ke ka jing khawai ha ka jing khawai kam dei ka jing kwa ka jonga ka shong hau ta unong khot yang ha ka jing khawai banong okay ngahabun burom ya kata ka jing khot pangahaban lek kat kum kata ka jing khot ka jong tengi habun rom ya ka jing khot jong teragen bula khot yang i kata ka jing khawai ka jong ngimla man sulait bet madai mata ke jongi kan pak sutu bagi kabyang be ni haban penrit dila de kumbo utrai ukwa yang ni panginya na ka jing janai ka jing janai ke pangin penjanai ya de pangilang ngam hau utrai bang kata ka jing khawai kalong ka bakman ngimla man ai dau ro pe ang ni gini brio ki ai dau pitem kasih kani ke am ka ma ba damar balai tentang apa ka jing khawai am pila khot pitem pila khot am on hadin ba pila kantat ya ki babon fiong na ya kini pan kini ini long kam koridor na kam no na kam jolong kam ta ba yano fi kam kan koridor ta fi ji khot ba ai sawan dot baro am apa pi khot am pi su thu ba ini long fi long special ha ka jing im jong pi na ha ka long yeng ka jong pi su thu ta ba na ki kantat am pi kan mau ta oh ini klamwan and then we understand ba oh ini im the value than ya ka kumanga value ya ka jing im jong gi ke ya ka jing don jong ki na kam no na Namlo kadi siya baso kata namar belai namar bangi ngobi itu ilong ibakong san ha kajim kajongi ngilabo ya ka jaka ka ba long ngalaban ong ka jaka ka kham kerpang nagam ta kita ki bangi lakhot suma ngida burom te ya kata ka jingkhot hai laki we pat kim burom ya kata ka jingkhot ko ba ong gain mod kim ken dor hen ya kata ka jingkhot ta bo bursin ru namar ublay yam ko mo ngi wara ukris udah value yang hadu kata-kata udah keluar ben elot mat dah ka beneng ro kajing mani he baki angel ki mani wan kamu brio udah pen sudalot yala dia Man yo khawai ban ni. ban kawai ban ngi tie rating teng mengipat ngim value pati kata ngim ken snap ya ke e ke bo u la le nam ta jungi kata adi kajing sisa utrai u ken koridor pala dingi rengi pat ngim ai kata kajing ke e ke bo u la le nam ta jungi am ngim ai dia tak buram show wa kumba mas pendap ka tin ka pikiran pi kindiat akane ka por ma ba nga perkhat sepang judas fi ha ka jing khoi utrai fi judas usim sting halu kata kata mi ya kata jisu da ai nuksa uta uban sawi ta kata khuri namar balai judas umsu thu kai ka breakfast but kai ka sapa kai ka shastep ka jing bam step but kai kata ka jing bam janmiet mo ne khawai damiet ngi don metang tien kasih hak tien paling kong sapa kam dei ka dina namar haki Israel ngi haptep ka culture jongki haka por step em ki jumlien ba ban shim tu kupu basa damiet ban we haka wan ban bam bat ban lit no siging trai hari menmiet kim julong kumta yukpu kim juwe bar kawan ki shim yukpu ki kta bat ki sedi ya kawan bat ki dewi shong ki di bam namar ki don ya kapor hari mestep ki kirkit namar ka di ka kapor tang namar dala shitan ka singi kinum la ya ka ba kinya trai bakalong kumta but judas ukamla ban sung thu ya katakan but ule kumno hakata ka por namar mau don ka kirkit ya kaban let su but no namar ula de yakut ta ban pen itu bu jisu dei mono ban nek khot ya kita ki rang ba ling do kita ki sipai ki jong ki ban pen i hei bu jisu don dan por baro hang ni am ki biang ka por hari ma dan por marwe kirki namar udan la ka jong ka jing tu kani ke de ki ka ba ngala wan of ha ka bekenjaman sem bon ba ki brio ki don bat utrai handa ki kirki pat ya la ki jong ki kam kalam utrai berkata em barabor ka wanra ingiyam bangin le ya ka babakla namar bale ngidon ban utrai de kata uang hei bikin penkre uang pin penkre uang khile ista kamra neng ulah ong ya ka jing penkre ta hare judas siapa ulai la no utrai
ukan rat udan hang ne unohi kai jong udan hang ne hei pat un lai hana ukur ke la ka chong ka jing tumu kidan bon ba ki breu ki long kum ta ni shakri yo blai ngi don ha ka yeng mane ngi don ha ka kunhon balang hara ngi don pat la ka chong ka jing tumu hang ta bon sen ngi abakla ngim su thu ke ai ka jing khawai fi si ong ne kani ko di ka jing khawai ba ngi sang lang kum ne ka bible ko hai ba sang lang ar lai mo haga kerteng jonga hang tanga ngan don rengkat ta kani di ka jing sang bat menta kidon arjat kibriyo balik cika jesang ki balik ya ka ban pendep tang ka jing lek jesang bat ki balik haga jesang bandon ka fellowship nela ne ka jing slok ka jing tei kumbai pastor mane iklan mas phang ka jing day way bat kata ka jing ya kentiu way de kata babon ki balik cika jesang ki rung baik ki mitu you know ki shong dalawai ki la mino mitu you hari ki don pat ki da lek ki da mo ki yo i ki akuble kiti ki pidiang soba dalawai jeseng ki de keren kumno filong fi ka build up ya ka relationship kata te utrai kwa ingi nama ka met ukres kedai kata ban build up hari menta bakam long fi ujuda sang tu am ulang marwai la ka jong ki baro ujisu la da batai bet meno bandi um uta boleh marwai boleh khala ule no shembe we bet bambe lino uklam up bu utrai hadu banda ai kadang-kadang ke bama bah ke hakajing im jongiru hakajing khawai lada ngim kloy yakaba ngin up ya kata kajing khawai kat kumba utrai ulabu kalong ke kaba ba ngiru bangin sungo keman gen dai nomor kata hakane ka banga puli nong kharsa kadai ko jiliu ha ne nam utrai ubatai bai sapang jong ka banang lang ba batai bai kata ka banang bandan nam kide kita ki bala sakhat ni khando ki value ya kata ka jingkhot ka jong utrai ki bu no manong nga wat lada ngala shongkurim ki bomot ngadoni ka longyeng ka longsem jonga haringa bu nong kong yeme atrai ngadon ka kam ka jam haringa bu yeme ngadon ka spa ka pho ngadon kame angta haringa sutho kata ka dei ka jingdon kam ka jonga hanre me long ba kam don kam nakabanta jonga pi kata ngi ham sutho muno ba dei kam koridor te ka jing jongi bang sin ni sutho e kata ni value ka ni kata ni kloy ban sange ya kita ba ro namar balai kata ka dei ka ba utrai upelong yang ngi ta ban long ye kata dei kata kalong ki ka ba kodor ba ya kan ni ba dei na mata fina pe ru ki ni utul ki jing khawai am to na la ka jong ka jing batai suma ha ka por ka dei jing khawai put turoi ngile empat kum kan yam jing lai kami dei ai ni ka namar balai ka yam jing lai phiap ra lang bro hang ni ta kam dei kata kalong thik kum ka pentecost ka dei la ka jong ban ngi ha ban sung thu ru ha ka jing em jong iro bat ha ka jing dei ka jong iro bat utrai ban sung thu man penia peril de bat ban value manong atrai me dei me bo kodor tam dei kata ka tin ka jong le ka him dei ban eno ya ka jing sang lang ban namar balai ka dei ka jing khawai bat ka dei ka jing khawai bang ini ap iwe gen kam dei ka jing khawai ba ngal adap ngalinyo kadai ka ba ki don bon ba ki briu ki do no ya ka jingkel ku wat aka jeseng namar kim up hadu banda wai ka jeseng kita thank you pastor da kran linno to tingi show wat lai fi os no to jing pla ngi yo i menta ka jing sakuri don ni tai ba i tho yong nga amut ban mi no ka po jeseng amol lai hare ha ka ta ka por i soban tai mo i khot modon man ai jing pla pa yong kan ba ngai jing pla i mut mi no ha ka ta ka jing pang he ka bat namar balai aba hata kasi kam khot ban doi ja khmat kam khot ai no ban doi hai la chu doi mass prayer ba ya baro mo bangile ya doi kumta bar hata por pastor ngunu ba yo khia kumta ba ai jing pla wan ita yong an mi no hai hata ka por ba yong ka don ba masem up haba isngap ya ta jing pla jo ita kadang ai am isno dang yo khia ai le de fi kata da kade ngi teng kablong kumta kane da kade ka de balai ngi long thích từng anh ông ngi long cùng Judas hay ngi ya bị đang jing long jing mất ta ngas ngo ba ha ka jing khawai ngi de ban abai yo trasyon ngi lai ha ngi la ai ka jing khawai ta ai ba ngin don ba ha ka jing khawai ke na kum no na pastor fair pi og ta so yom ad jingr khu pastor le makata ka jimatai ba banya fi pastor halo kata ka jing khawai bat ko pila ong manta pastor mo ba ting yo hakata ka jing habon jing khawai pastor isien mo yung gidan la shibon pat pastor kita ki jing
jing berkat do pat jingi kamtam ko mga skri kara pinang kan pastor kanang poikan ma be jing skri be jodan hang ni ta babun ge jo ngi ma o jiseng jo pita wa islam palat ta la semula ne slung thumai mo ting teng kumta ngi jo Asa no kondong lo shuwe. Sino haburo ke bentam pastor jo mai bisia ta wa islam palat jiseng kumta ter kim pastor hafikan ya kata pastor ka klik ya kata ta ba haga jilong do ta nam tai la de ngimju petpor ngimju ya ken ge ke hani da pu putra nya ken jibon ke bat berkat da kan ni bat nama berkat da kan ni tiya da kasi berkat do mengi klep ta pastor ba ngilong bolong pu judas wala dang ngim de judas ru hani ngilong bolong ngikir ke no pat kata ka bentan jong la jong Pi kalong kumni lada ngi don haja sengam. Lada ngi don shisha ngi shakri ublay. Lada ngi shakri ka do ta ka ya ka por. Lada ngi shakri muslim tum judan por. Namar balada ka don ka por na da ka takada habneng mla ban shakri ka do. Namar lada shakri ka do ada pej poram ani bom jukut mla thaj tala batai sha de. Tening ta lada ngi la nang lupa na do perthai. Bangin shakri mo in spirit and in truth mula ka muslim bagi sha. Tening ta mjukan mau ka por. Marka banang keren kat banang mani subang le. Setunat right. Mentawan kan jaseng gila wai keluar. Keluar lah, keluar. Syamituali tesan kentar pat wai jaseng. Kalong kum ne, lada ngile jeseng ngishu penjerong da kaba kenjado. Thai. ade Kawai gede mi haban sungtho ya kibriu kin. Sisen ladon way nongkran, uklam sungtho ukran be jai lai kanta. Porbadon hat stang ke jeseng kidan lai pungun. Hadu dakut keren jong u sa stang san ngut. Tak kamu ada bosong tu kita kibriu kim sotonat ya tu keren. Keren hakado. Tak keren people jerong kai le you. Lada fi sutu pat kalau fi dang keren kini kibriu kidang erke ki keman ki ie jaga taem. Kam dek jing jerong. Namar balai ki omat jingurku. Ngaci om pej tu om pastor dia berkeren jerong baik ngonga. Ndai ba fi keren jerong na keren lengkot. Pej apa fi keren na fi ruai fi yaro na fi le ki ba kibriu ki ya snok tilang. Lada sisin kim snok ti pi penjerong syuang baik ngat tengah standar bang keren jerong. Ki beri gelik no betul ya. Ya lap kapre pitiu ya ladi klumpet ni no keren itu dapat kamat dan berisyu. Teng ngin keren ya ladi evi ngin keren ya kita takra ngi haban pet kamu ki respon. Ada ngi haban sto kan dan way lampar worship ru tang ya ladi evi kram sto ki beri kilong kumno. Habang ban yalam tengmut hapet ngi haban yalam. Hakata ka jing mani ka jing ero kamu maki ki hap long involve lang kenyang ta. Dia kata yang hikai mo pastor fair kum mampi mensyuang si hikai. Habang cuma ki si hikai bagi pastor si baro. Pilih sinong kondang buat ruai surai perang kan. Piruai surai perang tu piruai le dia tu sia. Tu sia tu suya paitsa kum ni pinang tap ti tu la tap ti piruai pa surai nong wei ta. Kami hap kan. Dong pi hap bersuntuk begini pira. Even pida keren ro. Bisutuk ke keren ni kini. Cuma le sinong kondang keren sepang scientifically kata terbeli gitu sih aku supaya saya scientifically you kata tiap keren long kum tak kata kan ke apa video sesor pak kistenat lang tak jura kinang lang kata kan ka fellowship kan Denta dara sandro kentar sumpung spang. Takin pastor ngi ong tamo ngi ju kan tang ngi waj sang kloy ta mangapor ngi la julia ka bala so ban sedang na por ngi persama kut por tang bakam kut pastor kalau kum ni kata hamola ngi setu uwet ma kia be sini tentang ngidon hang ni ta lu aja teng press teng kelai bije dong klino lagi mterai tu pigi tentang string la abjak ta balai wai press po ni apa kini ki yang sak kum ni kum ja ayu sini kimpat kuat li yeng kimpat kuat li yeng la dei ba kuat li yeng kila kriya hi dala de kila mi hi dala de fi ka tangi haban suntu kibriu kilong kum ta ngamoh ni baro pi besakri tapi haban suntu ya kata kilong kum no kejikran kalau no ke Fika fellowship fika dika cikawai tu vi. Wala dah kata ke cikawai yang dalam boring tu pada kuala je. Cuma betul. Ngasi yang ada filik kano ke cikawai. Lada fi bam ya ke cinta dan meluk te. Kuala nyok ya. Dalam. Kalau kum juru apa syakri ya uterai uang pi filong ke meluk. Kamu kediban bang meluk kan. Berkaketin kaban mi kedai balong jali jom. Wala pentiang nang meluk ke Bible ka ong. Kalau kum taro pastor. Sebut mentangi kawai sini pastor ngi kot gi nong kendong de. Tapi kot nong kendong chat gi jigbam ki ba de jigbam be ki ba nong kendong jubam. Te kindawan makanar ki thaj man bam te ba ki pet no.
Dia bono kendong ai degi serwa bu lang deh. Kawai mapi mau store don lang deh. Iki nang store la ka jong. Iki nang kendong la ka jong. Long kat ba sungo kwa. Long ham phi la khot tanga so phi de ben burom. Oh. Ya ki gen. Umdai bam phi habba su thu ba kai ba ki bam gen. Lada haya ka business ni le kum ta da jini shilong. Ba u brio brand li A1 thali Indian thali Bengali thali la ang na. La ai da kata veg kita ai da. Kata soral ni veg ki don na. Ngi pat vi su khot tama su de ban khot ta kam de ge man kum ta. Lo ngi de ban su thu ban ai ya ka ta gen. Panong ba kini yo ban ya bam ba kin la ban kin kan mau ken. Harin da ngasi ong nek so si la dal awan na ga ji yang kawai la poi si yang kata ka ba so si gen. Kata ka ba so si. Ba kada kata store ka bane kran ni kata long. Bun ki bri ki mstu ini ki jiskri ke jongi. Sai ki sungap na bar ki ong la ni ki pet na bar. Bale ka long ni. Te kata ngi khat sungo ba mo. Ki piro pin wan mat di dala di. Ki bale ki slam bale ki long ta wan mat dala di. Yo ba ma piro mo la filawan de. Yo piro pin kwali jing sho. Te kata mo. Ba kan ni ki jiskri ke jongi kam dei ba shakri tang ki ba hok sudah. Ngi khat ki ba kan riang ki ba matla ki ba de ko. Kumbaga tin jumblay ka ong ma. Ding tay ki bri ki bambet aga GM but hiwan ning im penram ria pi. Ngi tip of hiwan utrai nang penkala ya pi. Ba hado bin long sya kumu jisu. Ya ka ba pin kup ya ka ta ka jinglong ye ka dur ka jong hi. Thik kumba ma u ulong. Tadi ka ta ka jing angnut ka jong trai. Maka di ka jing angnut jongi kum ka jiskri. Ma piru pin yo lang ye ka ta. Kumba utrai u angnut kan. Ngangai try do kur khu ye phi omat ye ka jing kur khu shapang ka ni ba ngi kren suk tau brio ba unyo ban ba ha ka hima ka jong try but ai ka ta ka di ka ching ang not ka jong i we pi we ba ngi ne don ha ka ta ka hima ka jong try ban ngi mangi tip ka hima ka jong try ngi num rung namar ka kun hon balang ba ngi wan ha namar ba ngi pediang ye ka jing khot ka jong try ya don na phi ha ka ni ka por try la khot ye phi bun sin ula ong ko khon wan sanga han dai phi pun sindang pen la ka jong ka don PM la ka jong hi ka mon pidon la ka jong hi ka lenti la ka jong hi ka motif ha ka ni ka singi sange ang try ngan ko ngono ya me ngan bud ya me ngan e ya me but kumba man ngis dang nang kong do ban don ka jingi dei ka relationship ka ba chan bat utrai na si sen ngi si ong ka haktin nong we ngong la pidon ye ka relationship fin burom ye ka fellowship ada film don ni ka relationship film burom ya ka fellowship kalong kum jok tin kasi ngalawan orang film ka chinge dai bat utrai film it ro badi selok bat utrai yo hagani ka por film palong kum ta ini doai nam ta jong pi su thu pi long kan ni ka singi la kran ka ni ka tin ya ngam don kum ta ini doai bangange on pan kala ba namar haga jing doai ka bamut pa pi diang ya ka jing khot jong tra ngalai ti sei pastor ka ni ka por ba ini lam yang ni sa ka jing doai Ini dua ini ke por ke mentang, nggak ni khot ipi, bapin pediang ni kan invitation ke jong belai, mengasgo about try khot, kumangi ju invite ye ki brio ngi da thok da ke kerteng, pamapi mapin wan chakata ke jing kawai, but agan ni ke por pila bende ke kerteng ke bakum do utrai wi thu ke kerteng ke jong pi, dan kita udah ada ke invitation card ipi kan ke sengi, wan chakani ke jing kawai, tapi dia kata bawa ai, buram ye ke jing khot ke jongu. Lech shika jing khot ke jongu pada fi lech pinum babe lano ru apa fi wan shika jing kawai baru try jisu pinum babe lano ru tede ta kum ki shakri ki jong tu kenrat maru kenrat upa ki shakri ki jong uban khot ya kita ki beri shika jing kawai kum shakri jong try ngi khot ya piru pin wan shika jing kawai try pin wan shika ni ke jing dai shaka ta ka jing pen kre ka bu try ula pen kre kerpang na ka benta jong pi wan pinyo ya kata ka jing kawai ka jing suk ka jing kemen ka jing pen kala ka jing be jong pi pinyo asun ne ka jing im ka bam jikot ina dua ni ka por menta trying it up ka jing kemen ka jing sungo ba crowd me try but ya ka bang yo ban ya kren kat ne na ka tin ka jong me parang ni ka por ko trying i khot ro ka kundra try ya gini ki khon ki jong me ngi khot i pi ba ngi khot i pi kong ya ka ba pin kalai ka ba pin one show disgrace kat ba ka por ka dang don kat ba ka jing kawai kadang don man dalalai lalat dalakut bakanum don shu la fi kwa kedok ru kanum don shu
Mereka por kadang don ke jingkang juga jingkawai. Kadang play na kamenta jongpi. Ke jingkang juga beneng kadang play na menta jongpi. Dari tangi duai na kamenta jongpi. Bafin pediang no iu chisu. Kemunong penim unong suspa utrai but us im jongpi. Pada do menta kesngi. Jadi kibarem kikut kikut no. Kita kijing sarong kita kijing bunkam kita kiai baro kut no. Pinwan sing ni ke jingdai. Utrai la khot yapi. Namarbu palat yapi do kata-kata. Kwa yapi pin miss ya kanika ching kawai ka wala pun kre. Kwa yapi pin miss ya ka hima kan jungu na do nang ne perthai. Bat chabam jikot. Kwa yapi pin do no ya ka jing per kre. Ya ka benang na ka benta jongpi. Na duai ka kerku yapi ka singi. Kanun ka bod jing dum kanun ka bod jong baman. Kita ki jing sko bun kam na kita ki jing ken. Dan kam ya kita ki egi jong ni ka perthai. Barok kin do no aga ni ka singi. Bat pin yo yu jisu pin wan chikne ke jing kawai bang ngai utrai da kerku pi piru pin da kerku ela de amar fila pin ko ngo ya ka tin jong trai ni kasngi da dwain do menda kasngi ke borok kilong thmai do menda kasngi ke borok kilong janai ha ke jing bu jong fi dwai ha ka karte ngo jisu ni da kerku pi amen wa amen pat ngi so bai piru shbet sha ke jing seng po mo lai nong kwar ha ka por ka loi be jim step bakum ju shbet janmiet ro Hagapor san beje hang ni ha open of my non kriam ya kabang yo men shakri lang yo try kidan wi kijing kawai if you want yo when you shot when you comment yo ban ya snowy ka tin ka jong blake dan ka jimpun khia ka jong try la ka le ka min sim na ka do jong fi try ka ku fi ngin se sham shibet kuble shibun amen kuble shibun pastors